Aku believe ibu baro haga kerteng ke jong Jisu. Amen. Haga ni ke porteng ni pe jaga ketin ke jong blai. Pe ke kam ke apostol. Kalau nong ke bakat ar. Kerkat ke meningkong. Ter ke ketin jong blai ke anggum ni. Ti hamar kata ke por u Herod sim ula sei laga keti ben penjenjar yakiba na ka balang. Kababel ke tu hang ni bakal don ka persecution, kalau don ka jing penjenjar, ka jing pensitom, ya kita ki banget ha kita ki por. Ha ka por jong ki apostle. Kanu ada pernah feel like siap pensitom na mentau Jisu. Judan siap pensitom. Anget. Lalu filabut siap Jisu. Usoi tanem unustenat refi. Nafi om nona. Kumen usoi tan oleh jeseng mau usoi tan om ta try. Yang an cakri mana try usoi tan kumen. Usoi tan da lele ro unum kumen. Ba deheng ta ba gaktin ke jom blai ke thu hang ni. Bagini ha bagi cakri utrai. U Herod sim ulom ke dur usoi tan usdang men penjenjar ya kita ki bana ka balang. Kenapa bang ikrani u Herod kidan do southly ni saungut kita ki Herod ha ka Bible. U Herod menengkong udah itu Herod the Great, lene Herod uba kraw, ya kabang ila ben ken mau haga por balak kayu Jisu, kemau ay ordar ben penyap itu ki kelung ki arsnem siapa? Utu di Herod menengkong ha. U Herod uba ay ordar ben penyap ya ki kelung arsnem siapa haga por balak kayu Jisu. Pila ben shem kita Matius nong baar, kat menyau pra kat riu do kat kendai. Ke itu kata u Herod uba ar udah uba penyap ya u Yohanes nong penbaptis. Umdeu ju Herod uba penyap iki kelung. Neu Herod uba penyap yu nong penbaptis udah the way pat u Herod. Umdeu Herod uba ar. Lawan syam ya kata Markus nomor riu terkat kat nyau terter ke itu ingi syapang umdeu Herod uba penyap ya u Yohanes nong penbaptis. Udan sa way pat u Herod uba lai. Umdeu Herod uba lai udah uba penyap ya u Jacob. Ya ka bangi syam hakani ka lenong bakat ar menta. Ya ka ba u penyap ya u Jacob. Udan sa way pat dia u Herod haga Bible botau dia Herod usim Agrippa ki ong Herod Agrippa. Uniru dia u Herod ya ka ba u Paul u yang akmat jong u ya ka ba u na ya ka testimony ke jong u syapang kata ke jing penem ka ba u layo. Uni uan haga ne ke jaka kadau maru Fistos ude u governor jong kata ka jaka haga te ka por Fistos tu ya ka jing hikai ka jing batai ka jong u Paul ngam syapang ini ki berhoi u khat usim Agrippa, lain itu Herod Agrippa benwan sengap lang ben batai lang ya ke ka ba upol ubatai. Dengan umpoi syata haga dengan sengi dan sibun ke jingkai ni kini ke Herod ru. Kababal ke tu ba u Herod iem ula sei ke kti ben penjenjar ya kiba nakabalang bat ula penyiap ru ya Jacob upara u Yohanes da ka wajlam. Baraba ula yo baka pensengobha ya gijiu ula tau ben kem sa ya Petrus ru. Peristiwa Kristen, ki jiu ki subang yang anyon bagi kams ki jiu, namar ki jiu, kan mau ikan ego ki jiu ki dan laka jong kanyam ke jong ki bakot Judaism ke ba ki nget ya ki an ki jong Moses ke dengan kanyam rim ke ba ki nget kum ki jiu. Tahaba mi gini ki Kristen lami sungka kanyam ke batmai, lene kata ke jingat ke batmai, bat kani ke jingat ke batmai kam dei kanyam ke dei ke movement. Kadai ke jingpan ki, kadai ke taka movement jom pat ba. Kan mau ni kawai ba. Kabalang kam dai ke monument. Kabalang kadai ke movement. Amen. Lada kabalang lalong monument. Telit vi even pin pet ina monument hapo ha. Central Library ti iam tu katang. Kalai tu katang, tu kalak ban siat. Kai isu ka tu katang isu yang winto. Sarang winto. Raymond Shua ka tu katang ke bakhi ke beli atma mo por Bangladesh imat no bakla mga. Raymond ta kala syong sa hajo bakla sarang hang tu shu airong manlaus nam spun thamai sya po amdani airam. Lada ka church ka kala long kum tu katang musubu ang tu kam dan jingmut shu. Katang ka dei lene katang ka dei ban siat lene ka church ka dei ban yat. Ban yale igi thma ki man lagas ngi. Ka dei ban let na ka we ka jaka sik ka jaka ya ka ba kan job ru. Ya ki thma ki ba kan jamin sim. Amen. Kan ma bangingi dei
ka movement ka ngi dei ka movement ka church ka dei ka movement badai hang ta fin pe hang ni bagani ka niam rem ka sakut sa kom jo haba mi kini ki banget ki lek sini sitai ani ki breu ki e ka kamba ki i ya ki dak bo pla ki ngo ki bisni lut bara ki da long kom ni te lalut la chai ni ka niam jungi kan ni niam rem te lakut la khang ta lalut la chai nomor boleh begini kat se bagi gila am ka jabe ka kamba Kibriu gila nang wan belai bahang ta kadon ke jingem kadon ke jing penki kadon ke jing trai ke jong belai dehing tai harat tiong ani dalam komunitas niam rem jengi hap khang tala dah wong tongan le nor ke dia sempat igini syo iki bertan iki penstam iki berkiju yang ai nyan syo badeng tala peniap so cakap oh biang ki pat ba ki keman barhabai i bagi keman kum ni Uherad wong kem no so boss. Bo nong yalam ta kapor dayo Petros. But shisha ka Bible ke tho bala kem shisha yau Petros. Banda ha bola kem wong tamba umla belai namar belai dan dia kata ka sngi ku pu klem thiat ke dijin kawiniam juki ki kemla belai ko hadin jokane ngan saplat yau Petros kum bala pelat upilat yau Jisu khamat pai ba an rai pai ba. Kemau, kipai ba kirai kuno Yesus. Wangan pelat na yo Barabas na pelat Yesus nak. Yai, pelat yau Barabas. Uni dang buat lagi juga style. Wan yalam hagi pat ba abe kipat ba akin rai. Ya ka jingem ka jong Petros. Ka Bible ki tu ingin ni. Kerkot besar kong. Barhaba ula kem ya ula set hakaying bendi. Baka Bible gang mulai ti kan riungut ki sipai ban apira ya kanungut heksa do kanu Petros ukhlanya do kanu Petros ban paap ado kan riungut ki sipai ru ki baklan ngangat kan riungut iwarwai baka Bible gitu ang ne bagi apira yo bau damut andalala kanyam ge jinglat man penmi no yu hau pat ba Setem, dalam dia kena niam jelat men pelat no ha upat ba bagi pat ba kinrai. Namar kata lapen sa yu Petros hakata ying bindi Henry lapen long ke jing dwai ba shirham daka balang ublay naka benta jong u. Dai naka Bible ke tu ba andala kami Petros. Ka balang kala dwai. Kau nok tin sebelah dwai gumno. Onge. Dwai gumno. Peleng dadan jing syek doi shirham dai. Dam dan jing trai. Doi. Trai doi som thia rồi doi yo thia rồi. Ai jing nom ta. Henry habadan ka jing ma. Habagadan ka jing syak penstam habadan ki jing ngasngau ka jing doi karung bas du ka donot. Jauh umat jauh edmut ro. Kita ki umat lesi ki bamla ban sange. Sebang dia ban jing Sebang-sebang manjing Kanu na pernah yung akwa manjing Takamut menjai era jing im jofi. Habadan ka jing kadon ka kamba. Amen. Tading ta habang apet aka ketin ka jong play, hakapor jong Petros, hakapor ka jong Paul. Upal upenim ibayap. Petros upenim ibayap. Mentakan nunggut upenim. Marbasuk palat. Dah doai malah. Hakapor ke jong Paul ba Petros ban penim bayap long berdoai bayong klik menda. Tah jam nak. Fikir mau Paul wow you tikos nah lai malap tak semua dan layap dah. Me yang nak layap ni lah kerbet layap. Paul usim nak keti tikos ukia baru yang hang tang tahu em nak apa. Kata bitaro ke Bible ke tu bakal layap Petros wong yang nak. Bakal kumta ke em ke yang nak. Badin la kadau vi hang nong no vini utu brio bapang tagi kejat jengu berdeka labu ke temple kia yang tu padang ki jing ma kia yang ta ke temple bagi ta ki ong ai itu malak tu keren tu malak masih wai ke keti ong jing rap inga kini yong ke ser rupang em dan kertain Jesu yang dia yang yang boleh namar badan jing ta kadau dan sibun ki kamba. Amen. Talada film dan jing azim jong fi buat kami lenti ki kamba. Amen. Ladam dan jing dan jing le hero.
Dalam dan sia le antip kumno ba job thama. He? Dena. Tadi kita la fikwa man iyo video kinong job em kamut habdan ki thama. Habdan ki jing le habdan ki jing aga jing em. Amen. Kababel ki thu ingi hang ni da shisha. Ani la bread Syabendi la khom la te yu. Baka babel ke tu ang nete harat un sepen mi no ya kata kamiet u Petras udang yo tia apedeng arngot kisipai. Mailat te wat hang ta hapol kata ka bendi ro. We song sekaman we song sekadiang Petras apedeng. Bala khom u de ki kinjri hado kata ki tingi Petras. Petras du sipai. Lanang train komando trai. Udah we nong tong dok ha. Kia ting do kata-kata. Mga kwa ba nong yabi, lala bidai siya kisya kri kijong play, uksoy ting yabi. Ban penap, kano, kan riungot. Kita kan, arngot ni mo sa sangot ki yang sto. Tadi nang kwa ba nong yabi, ladang ide ki bangat siya. Ladang ide siya kinong but kijong try. Pamanu itu ingi bengide ki ai. Herat wong dem long lek kai Petras dapat bahai tu. Dapat bah. Long lek kai begini. Kan riungot penap arngot porbatiaro song wei ni. Kemon sekediang ansong dan pedang pe kumno. Yo lah ju ni. Kababel ki so kumno. Kang lakum daki artli ki kenjri. Bagi nonga bakamat ke jingkang gila apira ha kata yang mendila up ha well guarded. Lakum late lakum penap si sipai la penap ani kita ki sipai ki perton mimas entah lai up lan tapok bendi. Bagi babel ki tu ang ta de kami wangel ulai yang hajan jengu. Bat ke jingsai kalau tengshan ha kata ka kamera ba ula kentut na ke kerung Petras bolo kersiu yau dong yang kelai. Tiki kinjri jeng u kila hap no na kekti jeng u. Nang tiat nang sengkor Petras. Ai tai na krung ti kuita. Puita angel syai kedar kata ki mendi. Oh yang no ajat mars yang kilat ki kinjri. Ki hap hi ki kinjri. Kababel ke so kom no. Ti kinjri jeng kila hap na kekti jeng u. Tau angel ulong ho. Tu panpo elit, tu pendai terus ke cuti. Betul lek kum ta tu anda kum tahu long hau tu tabak ke jangkup tu bot ru yang ah. Wong panpo elit di. Kabumut la penlaj lu ke jan. Kijong Petras kata ka bendi. Wong panpo elit di. Pongi ke cuti. Tabak ke jan. Buat yang ah. Petras lek lek kata. Buat la kabut itu angel. Kababel ke tu kum no hang ne gong. Hadin tagay baja kum tahu la mi no bar ula bot bor umtip bagalong ka basisya kabala le adu tahu angel henry udah mut bu i gijing tu pau habo boleh ule fi am fin mut dur bay am bakam le ka basisya fin ngo bay bari tang jing po sneo na ta ka ju i tu pau ti habo la ya leng bay ka jing apira ka baningkong ka giet ka baningkong nang ta se ka giet ka baar nang ta kila ya po ya ka kherdop nar ka balam sepo kata kesenong so kata kherdop ka ba lai ka git nar kata ro ka no ka kherdop nar ka balam sepo kata kesenong mut ka las git kata kala plehi ya ki ya Petras bo angel ya ka git plehi na ka kherdop ka benengkong na kata ka jingkang ka benengkong ki ya lengba ya kata ka jingkang kanar ya lengba ya kanar kumno ula bandrung kata lagi jingkeli kumno ula bandrung kalau supernatural sih saya kata kalau tik kumhaka por ba Petras ya elor ka yuk dan kum ka mawet Petras la is bon ki ni hang ni ro unang mot bagadai ka ji thu pao le wa karangai le ko bukum kata uya lang ba ya kan nar toh. Maka Babel gitu. Bat haba kilemi no kilaya lembai kawi gelentis nang ko te kum tau angel lo lek no no. Anda ladap laj nang tau angel la e no yo. Maka Babel gitu ni te Petras sabu la kendit benriu long
Mentah ngana tip shisha, bau try ula payu angel jengu, bau la pelaj no yang ngana ketiu herat. Bana kata ke jing kemi elenti jeng ta upat ba ajiu. Ong la pelaj yang ngana ke bendi, bana ke jing kemi elenti jeng kita kipat ba. Kipat ba tentu kamiet ki ong la syai kumno nyarai. Kumno me ong me. Ngat dengan ong sanar penabet. Mepat ngar kumcu. Kidang ya perkat ada kemiet. Ban ya penlai no. Ya ba Petrus. Kidang ya syong meeting le si kata kamiet. Kau ikat surma pat ba? Kau ikat surma? Ma. What ong nak kumai pat? Merus nong sanar penat sama. Ha. Baru. Belai pelaju Petrus naga bendi. Mana kejing kemilenti jong kita kibriu. Kani kada jing shisha ka jing em ka jongi. Balada pi bot shisha yu try u Jisu ong. Lada pi bot yang akan mau kan ka wai. Tungi pulih kan ka por. No Matius kelenong ka ba arpusau. Kababal ka angkum no. Anda kum takin ay no ya pi hakashitom batkin penyap no ya pi. Bat pinlong ru ki blasun dekin jaben riu baro nakamenta ka kerteng jonga. Anda kum ta ti shibun kinya thut. Bat kinya di parlok bat kinya shun parlok. Ikan mau ikan eka way. Kababal ka ang balada fi bot utrai kinbun kibasun ya pi. Amen. Mana bersyukur ni pi? Syaitan udan ki syakri jong uru. Tak ada orang ay syukur ni kita ima. Tak yang hot. Bading tak kababal ka ang balada pi buat yang an pistam ya pi, an penyap no ya pi, bafin lang iblasyon ikin jaban riyo na mata kerteng juga anda komta sibun kin ya thot ya pi begini dia perlok begini syun perlok. Mano fitep kita ki perlok ki day ki parlok ki bait ki bajan u Petrus udan ya kita ki breu ki jengu ki jiu ki parado prasnam jengu ki bahayeng ki bahasam ki jengu ki ba jan ki ba ya u ya itu bah reina mar bubut yu Jisu wat kita ki parado prasnam ki isi bagi syun yu tading ta kwa banong fia kan ke percaya wat ju ong ri tai it pelat yang Tamu kejing it beriu pelang galong kumta. Kada tang kejing it kejong belai pelang. Habong I love you. Wa I know ila kejong kejing imro. Amen. Amen. Tangu ta bang ide man sania. Mau tahu dia belai bam juga lah. Wa iya jang im dia tang musu ais nam. Dia tang musu ai kidney. Wa I know senania kejing im. Barum salia nam ta jongi. Hata kapor ling im dia hira bala itu ya uru ngidang dikinong syun jong Nyai ngo yu belai badai tangu belai ba ihit jangi. Kapertai habang ingidon. Ken mau mentadang biang ngom ni stangkat no ngamtip yo along kum hakapor. Kajong ki apostle. Ya kawang imla ban long jaseng kum ni hablong underground church kum balong. Support China swe kiri. Hablong underground. Hapor ba penito ikir kim impenito syo bagi dei ki Kristen ki syedro da ki dok ha ki ong. La dro dok ha kamul adai Kristen. Yang nantu harut ki draw dok ha te la deka kuat wat dok ha ki ong ba kadeka jinget Kristen hado kata kala ban kum kata kapor bau Jisu ladap kran ya kata mo la ringi pulir Yones long makat riu Jisu ladap ya thu lupa wong ba ani sengap syane ketien jeblai ka ong kum ne wong hagini ki rung la kran ya pi ba finom thot wong kin kan tat no ya pi nagi snagok Shisha kapor ka jab uno ba penyap no ya pi unmut bu aingu hau belai. La penyap iki bangai kinong ni belai la komen. Halong kai ke jing aingu hau belai. Kani kalong kapor ka ba u Petrus ba kita kinong but ki jong trai ki im bat ki yat lang ba. Ha kapor jong nero lai Unero daladi utang yang tak kesenang, ukena bagi dia ki Kristen ki batang, bat kei ki baja, ki kena ki Kristen, bat ki penstam ki Kristen, ki berat baik hapok ka stadium, pli try kata. Dan yo stadium, ki ki sing. Pelat ki sing, bat ki Kristen ki syuyeng ki syuduai.
ki sing ki wan ki kerup ya ki dat ya ka kti dat ya ka kejat pendekot ki thaim yang tu buat kita ki nong pek ki thap kti ki yang praise the Lord. Ulot jong ki mre ulot jong e. Ki command, hey, sing, come on, sing, kruet kta itu we. Mare kang thai ka kme ra ba ki kon. Ktai ki kon, ka kme ka I ki kon hang tahi. Bala ngot ya kita ki kon. Kan no ka chingpang ka men sim. Kan no ka jin jar rai kim shim la kan tat utran le kim shim la lan yu. Wat hadu ka jing ya. Lesi ka por kan poy kata ngam tip. Ka babel ka ong ya kata. Makata ka de jing si sabo syaitan hi sungutanat ye ki banget. Ubalay kadaw ka long. Ba men shwa bo jisu unwan. Baro ki briu ka don lupa ga bendi. Baro ka babel ka ong baro ngilapop. Ngiladu le no ka burom ga jong blay bagi ladon ha ka bendi ga jong syaitan. Ya ka bala bu yang i, bala a yang i kata ka death sentence. Manda lapoi ka por, syatay siya pong gading. Kabanong siya ka pop gading ay? Ka jingyap ang kaktin ka jang blay. Ngi lahap siya, hagata ka jing penrem. Kababal ka ang kumno lang ipuli, ka sitish kinong rom, kanigalanong ka ba katway. Kadekot ka balay puar, kaktin ka jang blay ka ang kumni. Kababel kaang namar ublay ula set kop ya baro haka jimbam kaango bakumta unyo le isnay kenya baro ublay ula set kop di ublay haka jing siya namar ngila jingay na ublay upen mino nagakper eden la siya set kop haka taka bendi kanang bon yo open pau ya ka jingay ay ka jong uingi ublay ula dan po bendi la hiban mi hina bendi Udan ubla syaset abendi balat hina bendi umla ban lat. Lem dada don ki bahayeng ki basam ki bawan penlat. Dan balaan penlat syu ingi. Ngila don haka bendi. Ka babel ki thu ingi ngila don haka bendi. Ka jingle ka jongi ka babel ki thu la dengi pulir na ka proverb san arpuar ka ktin ka jong blai ka ongkom ni. Ki jingle bam hak jong uhi kin pengat ya ubaman. Baron bat ya dagi telai ka pop jong Namar ka jingle pop ka jongi ong kaktin ka jong blay. Ngila long kita ki bam hak la pengat yangi. Kum kita ki bamman ong kaktin ka jong blay. Barbala bat yangi udah ki telai ka pop la te yangi la kum yangi da kita ki telai jong ka pop. La pipet yu Petros hang ni. Ngin mudur ya kum tau nong pop namar hakmat jong herat ula long kum nong pop. Lasat yu hangta hagata ka bendi mdon syo kalat ban lait namar lapen ap ya da kita ki khat reungot ki sipai ki baklan wat hagata ka bendi la te la khom ki kti ki jong balapen apru da kita ki arngot ki sipai ki baklan ya ka ba lat lenti syo ba lat bagata ka de ka condition jungi ki breu ya ka bang yemla syo ban lat nagani ka bendi ya ka ba ngingidon Dangdan sibon haga ni ka perthai ki bedangdan haka bendi ke jong baman ki syakum syate haka bor jong syaitan haka jing brai haka jing mlien besneu ki jing sarong ki jing syate agi nyam ki rukam ki jing syate agi jing hikai pateng la pateng dang syate dang syakum teng ji ileng a men sim dang syate Haka bendi. Ngisnong ilai lo ngiai kasi mengilai enre haka mensim. Nang sate agini kini am kerukom. Haki pateng la pateng. Banyak keren ya ketaruk hitmade. Kam tama keri ke jongi ngas ai. Ka yeng kasam jongi am ki babuan am kim judan kepa. Tadan ru ukpa. Ubam longkum kepa iru. Kepa kepa. Tambah bun kemi pan. Jenjar saya ada yap. Yakni death certificate. Ketua wiru chunga. Wiru chunga. Ketaklik sorkaran ayano. Kiksuj berai. Kijing tek, kijing kum, kijing berai. Kijing melin, besneu. Kijing sarong. Kibabon, kibasyate.
Tadeng ta komba u Petros udan haga bendi bau syate syakum ngigum kabalang yam dan kam ban ben yaki henring dan kam ban duai nam ta jongki. Amen. Habangi i bakalong kum ni. Ngasi ong ta ya kata bahagi komen sungi libun sienam klem duai tat tolak to komen sniu bet. Kam tamoy ki minister jungi. Kanongot na bre jungi mi duai ta ji kanno ka jingkit klia ka kanno ka jing thaklia ka jong iru. Ngipat tangwan yo benteng subang pitrai im sunguram im sungdam ong kum ne kejat menriu ta cakap ngeliap hangan lek sni syuk. Kanongot berdua ta jong i. Syukuna bu kaya tu. Ya dia menjuk tu ora. Ha? Habale office, sipo waje office mentau la don tipen stakra hapoi keloi. Dum-dum man suara khat arbacir poi office ra. Ketam dir betul. Untuk dah. Ngitu ru anu belai. Ya kabadai mana asyu belai ru ngim ju ai. Leu ai belai. Bam ya lah dia kan. Ya kata ke bahag jong belai ngi. Tak ada belai wong pilong kinong lute. Pilong kinong to kili kita kibriya ke por malaki yang tu kumno. Mendai betul nak kibriya tu na belai. Kam syarkai betul na no. Tu no beriau ta. Mah teng melap hiro. Le tu no bulai de ke jingan no. Bulai pet keren kum ni tu tik. Ngai sin. Oke senang le yalap. Tap chi spa tengka pula jing ai ngo. So ispang klong mian ta ke sai kendai pusan tengka ban. Kau mot ki ai kan no shu bulai san tengka tap chi spa klong kutiano nang ta. Cing Islam kita kejesang fi mamkut shuna noro namar baro ile akumjo. Dan kibang pa ai jing ai ngu yangi. Ukpau dan san pu tengkau ong kili tiet sekret chamem ni okutia. Ban tiet sekret benut. Menasyu belai benut. Kano tang san pu tengka ban yo okutia. Ngi pelong yu jisu ai unong krong. Mangisyu ada ba kriang riang. Kat melang bun nang yak kam sadien utu nong rak jing ai ngu hap neksa lakhia namar babelai deki kriang sudah ayu belai ko ba ayu nong to ne ko ba ayu nong krong ndere batu tadeng teng hab banduai tu mensim khap nap ro mensim to tadeng ta ngi hab banduai deki jing duai ko ba shirhem namar bagatma kajur bah bakan jam mensim ha mendai ka bakan jado tak ada film tip bakat banang syong ni kisut kiwan nang ni kiwan nang nang ni kiwan bentuk ya ka jingmut ji bentuk ya mensim ka jugi bentuk ya ka takar kompor khat ka jungi bentuk ya ka jing adai ka jungi nau blai bentuk ya ka jingi ka jungi u blai bentuk ya ka jinglong hok bentuk ya ka taken ka jing shirham nam tau blai kisut kiwan ba babel ka ang ba ksut de ai ude unong to Syaitan ri nong tu. Bawan mentu ngihap banduai. Ngihap banduai Shirhem. Kuma ka balang kala duai ha kapor ka jong Petros. Ka babel ke tu habaki kila duai. Kai ka beja. Hakmi u angel utrai ula yeng hajan jong u bat ka jing shai kala teng shan ha kata ka kamera. Habangi ngi duai utrai ong ngan penem. Amen. Dalam hibi duai. Utrai ong pan, teon, saai. Pan ni mensim. Kiba syate syakhom, kiba dan ka bendi ka jong baman. Kiba dang syate akan ka bagenjam mensim jongi. Lada hibi pan ka mensim jongki. Dan tu para marjan betim si ha duai nam ta jongki. Dan tu para marjan benang meni beli tau duai nam ta jong o. Mar bapli gitu kiat matla kim tip. Syate syakhom, ha ka badom ngau kim tip. Daya ngi kan bagi hab banduai. Maka Bible ke tu yangi hakmi u angel utrai ula yang hajan jeng u bagi jing syai kala teng shan hagata ka kamera. U angel jeng utrai ulawan. Banganget ladangi duai ngini iyo Jisu mdai sutang angel. Amen. Ladangi duai fini iyo Jisu. Ladan hayeng asam jafi syate syakom wala syate ila diru duai.
Kita ki pop le si fi mnut man pla pa ba. Fi tip ta ma pi wi sha te ka ka pop ka bakum no. Nga kwa au nong fi dwai. Ba pi dwai. Fi so ba don ka thma. Ba ka don ka jingale. Ha ka ta ka men sim ka jong pi. Ha ba pi dwai fi ni ka bor ka jong blai. Amen. Amen. La pi ong ngam lei ta fi dwai ru kum bam lei. Le fi so ba ka don ka jingale ka thma. Fi dwai should have. Utrai unwan banieng hajan jong pi. Amen. Utrai, uday, ubayeng hajan jong pi. Praise the Lord. Jesus ong ikani kawai. Wangan long rengkat bat fi. La fi ya la maki Bat lang baki wa. Lang baka ding, lang baki tilit ding. Wangan long rengkat bat fi. Khot kerpat yang dengan long hajan jong fi. Amen. Dan kaman khot takadaw, kaktin ke jong blai Jeremiah lai pulai ke khot balai untuk khot kerpat yang dengan snow ya pi. Bangan layu. Ngan peni bi ya ketiga ke ki ba kraw ki ba pla ki ba ya ka ba film tip u Petrus umpat jumudur ba unlat na kata ka bendi la upet da ka khamat bagin sa do ju arngut uning ni we sini menurut banyak klan haru la nong kumno filong fiklan ya ki persen pe khamat ba he Petrus syong ba menurut bilang sekantian ro. Tang melat syana ki ka la khomi ki kti ki jo kalong impossible. Berkata ka dai ke jing shisha ba ubreu badan ha ka pop kalong impossible eu ba on lat na ka pop. Ban lat namar usai tan open up dikini ki sipai ke jo khat reungot. Khat reungot kita ki sipai. Berkababel ki tu hang ni. Bonda wan utau angel. Kalawan ke jing shai Haga taka bindi. Bala fidan haga jingdom juga jing khot utrai. Pini ye jing syai jing jong fi. Amen. Ubar Timayos ubar matla. Udan haga taka jing matla ka bakan jado. Ribun sin apa yang jongi ngelong ubar Timayos ubar matla ka bakan jaman sim kadum kata ka perthai ka jongi. Habu bar Timayos khot ko Jesu. Kono David tu snai nga bo utrai upan khia ya na kata ka jingdom. Amen. Bala dangingi khat kerpat ya kerteng ke jong trai. Utrai un percaya ka khamat bang jam sim ke jongi. Ya kata ka jingdom ka baka ka jingim ke jongi. Ngi khat kerpat ubar Timayos uklam doai tang mesulat jenhawa. Uklam doai Jesu. Ya sngo yang Udwai kom no ubar Timayos. Oh Jesu! Ya sngo. Jesu kono David tu senayang ki bisyang ajan ni sekulot serap. Kita ke mamala atu kita lang tau. Lada pi pertayo tragi nan kibun ibu wit ha. Buat semuanya tu ungklam snap te ini no. Kat manang pensyong pensngap jari unang perta syo unang kang syo ngangai loset surendang ro. Jesu! Perta kong bit. Barakay long kan ke bertemu bit na lo kan malak ka saila. Buat snapchat kan snap. Lerani baru le pil sengi barakat. Nalor badko, nalor mamatla, nalor ka anna, pertam ni barakat le pil ini. Kacil sulak ran melapalat. Kibenan kemat tergipai gitu gibri ya, tergipai itu. Snapchat ya shit, so snapchat. Bertajis tu kono depan senayana. Pula dua sisa. Kalau snap ini noro. Namar buklam sngap iki bereo. Uklam persung bahaya iki bereo. Uyo iki jing ro na utrai. Amen. Tadeng tang aku abanang fi. Wanung kemit lenti iki jing ro na iki bereo. I will blame ro iki jing jong fi. Amen. Kang jong utrai. Jesus ya so ya kata ka jingkang. Wai ta ba pertanyaan. Yung ani kan ni pai ba wong don ba pertanyaan. Kia sngap jar si pangki pai tai nang tai. Uyang lah kayang. Ngasih mudur kata tu Jisu dan setai buat Timayos ne. Kumida. Utip bu Jisu ya nanta. Jisu kon debet. Jisu setai. Jisu angkat utai sini. Haga jing mala, haga jing dum nantang ngile kat ngile biet makanatan reha bangi kat utrai sngoi kata. Amen. Compare nginang duai hedo kan no. Duai be lemo.
Bartimeus uklam nang manduai da katawan bu da ka format duai kum tah ta ka style hap ong kum tah tu duai ka pertal ka perta. Marka long serius si sia yo. Wong la da lait nang ni tetep Yesus wan wan la ti sina ni. Kan ni da las chance ya. Perta jongi. Habo Yesus khat. Ta ki we ki ngap ta ki ang. Yesus khat ini ben. Berat ya ka jangkop ka jo. Umare ashu turai. Barki de yo I dala ka jong ka khamat ka jong ki. Bo Bartimeus sa ka ski umlong shu mala. Amen. Masen pet ya ka khamat ka jo. U yo I yo jing shai jong ka perthai. Bo yang ka khamat jong u Jesu. Amen. U yo I masen pet ning kong e. U breu ban ning kong e bo yo I ka jingem. U yo I yo jing shai jong ka perthai. U Jesus Christ. Maksud pe, thank you chao ki umat. Kacing keman ka jungu ka balapalat. Ya kata ka cingdom ka badan boros ya kata ka jingim ka jungu na do dan ka. Kedar ka syai da ka sengi. Ka jingim ka jungu ka tamai. Oh, ulai I lot baro. Ui kum ka long. Mensyata syu antat. Mentau dan kam syu tau dingdo jungu. Dan kam syu kata ka jan krong ka jungu. Mentau layo I namar ulayo ya ka jing penkia. Amen. Kata yang iru bangin perta. Kebalang kabla perta. Kebabel kau kata tu kot kerpat ingat dengan peni hapi. Ya kiki bakrau. Petros jumudur banyat leng bakanar. Jumudur banyat leng ba. Ya kata kekenro kabe. Jumudur. Kebabel gitu anda habuan angel juga jing syai. Ulah tengsanya ta ke kamera, ulah kentuj una ke krung Petros. Ulah kersewi udah ang tu yang nak keloi. Ban habo trai khat yang em de ben chong sa haju mo. Mun sin ngila duai. Utrai wan. Bartimeus habo trai khat chong sa haju. Wang ni si khat kai Jesu. Uyeng nak jaga chong. Umare chong trai. Uni wangel ruang yo yang jot. Bagada ingi anda habu trau khat ingi am ngim de ban chong sa ajo. No atra bishwa pi ni mentangan hapik kun shwa. Badang syok khlung. Ni tra bishwa ngadang pule. Ni tra bishwa mo nganda im shka jing im samla junga ngan chakri metrai tang bandal atmen la shang chakri metrai. Dali yo pension. Bun ki samla bu trai ong yang no samla. Pi ma kwa enjoy shwa ki jinglong samla ka junga. Kanu ada pering samla fi ongan sakri try. Hallelujah. Hero try. Try ong if what chong sa haju yang wong. Amen. Afila yo you Jesus ke jim ke jong fi. U kan tet nak krong. Fi kan ma ko de nak krong ke jong try ba mi ka balang. Kami gai ke snam ka om. Kadi nak krong ke jong Petros ru adan yo angel pun kan mau. Maka di nak krong peleng bala birth ya ke church. Kami ke senam. Bar kata ke om. Lapan ka. Kumbau ublay upen mi. Ya ke im na ke krung ke jong Adam. Ublay upen mi ya ke balang na ke krung Chris. Bana ke krung ke jong Petros. Lapan mi isibon ki apostol. Ki banget. Amen. Bana ke krung jong firu. Ublay upen mi isibon ki kon jong ke hima. Tinggal jam. Wajong ngamla. Bau ublay udah rengkat bat fi. Pini ya kata ka phim la wan mudur kan jabai. Amen. Pini ya lam bagi jing hangnar. Ki jing e gila ban bon. Ha ki jim jofi ki soi gila ban te ban ko mi re ki soi kin mat la. Amen. Kan reungot kita ki sipai. Laitli ki git ki habaniat. Artli ki ya lengba ka git ka balai ka plehino. Ka Bible ka krani kata. Kababel ka angkum no kejot. Lalangi pule. Nakasam ka saupo ka dekat ka benengkong ka ktian ka jong blay ka angkum ni. Ngalap sya slem yaw trai te ula dem hanga. Ba ula yaw snowy ka jingkaang jonga. Ula sayno yang aru nakatliw ba syirkay. Nakadoberta ka kti. Ba ula buok ki kjat jonga haloro mausyang. Ba ula pen scam ya ka jingyat jonga. Men bangi langam ha kata ka kti ka ahor jonga ni ka pop.
Balabangila kaangi utrai usay yang ina kata kahor. Amen. Wag yang. Ay kakti yang. Petros langama keduriau. Ay kakti. Jesus bat ya kakti Petros. Yang. Blood mi na tanah duriau. Bayu utrai pen mi pat yang iru. Na kata kabor juga cingdom ke bete yang. Amen. Nginom ngam kan mau. Way pu way na peding jong hi. Dalam fila pedang ni utrai. Fila sengap ke ketien jong boleh finom ngam hagapop. Amen. Finom ngam hagapung geding. Penmi. Amen. Namar ka bakat do. Baro kita kibam ngai. Syaitan merat kelau. Nong itu palam ler berat iki hagapung geding ya jigi kan do. Ka babel ke tu ingi hang ni. Utrai usay ingi na kata kahor. Amen baru ongi itu yang mendai ban syong sa haju ka babel ka ongi hang neru ka ongom no to yang kloi ula kantai na ka krong Petros to ka siu to yang kloi tiki kinjri jung ukila hap no na ka kti ke jung o uyo ai ya ka jing lai lo. Amen. Ya ka jing lai lo yu Chris la pelat you know la pelat yang ni. Amen. Bangangai habang iyo snow. Ya kan ega kubor kan ega ski. Nginam long show kita ki bisate na masisian bo try wan ga jing ga jingi. Ujing sha juga pertai. Uji so I am the light of the world. Ngalong mga ujing sha juga pertai. Habang ni jing sha wan man yang ga kmat jongi. Kam nam dan ke balak bante ingi. Amen. Yang wang. Badam nakata kay ka bade men le pa wong yang kloi di kinjri jong lahap na kti jong to wangal ong ru to panpo ila di to pendai ru ki juti batu legum ta te ondau lo ong to tabar ki jankop to bot ru yang wong ndai nakata la pi bila yo ai ka jing penem yang bon dai ta mo yang daking atiar baru ila di. Amen. Kidan ki sipai kristan kilik thamai len pen we kum to. Klem king atiar upol wang gom no wang. Tungin king no ay king atiar ublay baro. Baningin lang lagi baklan da ka jing klan ka jeng o. Kamday da ka jing klan breu ka jeng i. Ya ka bangin shani aga bor ji. Bano nga klan bi nga biang nga tip tu ktiang mdan kam si bandoi leyu man ka thamayo ka tali ka lain do. Tu pli ka ni ka por Ephesus no man reu da khat bi sipogong. Ha ka why no? Tu long ki ba klan hau try ba ka bor ka jing klan jo. Tu king no i ki jing king atiar ka jang ublay baro. Ba fila ban yang persya ya ki but tap usaitan. Na ba ka jingile jong i kamlong ya ka snam ba ya ka do. Henry ya ki hima i ki bor i ki nong san shar perthai jong ka ni ka jingdom. Ya ka jing maman ba kan jaman sim ha ki jaka beneng. Ka jingile jong i kam dei no. Kam dei kong deng kam dei ba deng ha. Kam dei ba he ni ba red. Kam dei ya ka do ba ya ka snam ka jingile ka jong i ka dei ya ki ai. Ya ki bor ya ki nong san shar. Ya ki ai de. Kau no? Ka jing maman ba ka jaman sim ma ka jaka beneng in the spiritual world. Nagbam tato shim haladi ki jingking atiar ublay baro pila ban yang yele ata ka sngi ka basneo. Baru ladap gini kiki barok ban yang scam dah vila pong ye kita jingking atiar ngi haban position bahaya lade kum ki sipai ke jong tra imdai ban ken sting Baka babel kong no to yang pina marka tabla panpo ya ke sengkai da ke jing shisha kamu ha ka sengkai ke jong fi ha bandan sibun ke jing shisha kai ke jing shisha ke tien ke jong ble kan no to li ke khat ngi dan am pastor puli bible chong puli lat tang iwe kataru mlare ya kalenong ya ka dekat cutip benang tam tip kitab yu tip da dina ena eru cutip dang kumta belatip nado dang rit kum ki bangai king atiar bahai da ketien jong blai ki dekat king ka sengkal ju ya ka jing shisha ka ketien ka jong blai findan ya ka jing shisha ka babel kong no mde dang jing shisha ka jing king shadam ka hok fia bor ka bullet proof ka shadam ka jong fi kai ban ong ngade ubahok namar da ka jingai lapan kesan yangi kum taong ka ketien jong blai kum tangi long ki bahok ki jong blai amen lafi ong anong pop kamut nang don sa apo bendi utrai usngorem utrai usngo bitar yangi unong habang ala pelaja pi
Pidang sung shong sa haju. Dang ye ke shadem. Ke jong pi tak bulletproof jong ka hak. Baka babal ko pong juti ke kejat jong fi. Pin kan ma bu angel uang gum no uang pong ye ke juti ke jong me. Ya ga ya pong juti. Pong ye tak juti ke gospel ke jingsuk. Pia bedan ye ke gospel marka babal kong baka gospel kalong ke bor ban petem ya kita ki banget. Amen. Kadang ke bor ke gospel. Fidan gospel na. Gospel ke good news. Gospel ke God spell. God's spell. Ke spell ke jong blay, ke bor ke jong blay. How tau bedan ya ke gospel. Amen. Namal ke gospel kalong ke bor ban penem ya tegi banget. Ya Jew, ya Greek. Ya no banget kalong ke bor. Lada filanget ya gospel video dia ya ke bor. Amen. Ke babel ke ong semno deh. Dan pangi juti ke gospel ke jingsuk. Nalol buta ban shemi kai ke stay ke jingat. Ngihaban fully equipped ke jingat ke stay. Jong ke jingat ngihaban dan. Mendai tentang sulai, tentang ni sulong. Tentang habawan jingat la du jingat. Tentang haba jaseng tu suklan jingat. Habiar uju suklan jingat. Dalami nani da makaran bain lasio. Alam tu balun malasu ID pin. Lasti. Ka jingat ke jungi ke dia belong ke bedap halaga sengi. Amen. Yero itrai. Nginget. Amen. Nginget. Wajib artian. Tapi ladan ke jisham. Fly itu itrai fidan ke gospel. Fidan ke hak ke joblay. Kadang kami fi ban ngai ro. Ban ngai kumno. Ba fidan ke bor. Ban yoro iki besan, iki nyang lartam, iki bor jong baman, iki bor nong shon, ba barak kin lang hapok ke kejat jong pi. Amen. Kin yoro iki sing samla, ki besan, bagi sing po, hey. Kamu kadang ke bor, haga kejat jong pi, namar fidan ke gospel. Amen. Yo syaitan kejat jong pi, jayu syaitan. Kalau kata baik kata diam. Tak tahu syaitan tiang ni kejat jong fi. Hero itrai. Praise the Lord. Ke Bible ka orang kata ngihap long kita ki banget. Orang mno dah. Ya ka ban filaan pelip ya kita ki som ki bameding ke jong syaitan mo syaitan ko wang som piao jinge le. Piao ki bameding nang teng ki jinge mi ki meding ki wani kendok ki jinge ki ku meding da bo da stage jinge tak pensyao em do lip lu so kita ki sum ki bameding jong syaitan pi pensyak da jinge syaitan meniap ngam yap ka babel gong nganem menganom yap so hipang teng wan da ka sur nong pilakut mo. View report doktor orang kanser. Death sentence. Bun kibri bagi orang yo report kanser kamut kata kalau di death sentence ki kim nang syuk. Nado bagi yo snow tam di belapang Tam syuk snow report am lado mensim. Ki orang nu tu ta kon sepet bahan nak mo yang kesam. Sakot nak gitu nya penbet nak ki kam ki cam bangal acan let. Lada pempat tak propose nam pim day maniap. Ke Bible ngom no. Ngihap em kum no. Nyiu pose nam abla khlanya be ban em propo. Tam propo ro. Song pra song sang. Iroi try. Hallelujah. Tadau syaitan mo maniap. Wow wan ra tu sum man kawang mo maniap ong anom yap. Penan kam la kasam yuspa kat pra kat nyo. Ngaram yap nganem yo plag jing le jung blai hat Sadan syaitan bag mo back slow kong som no da to shimru ki jing ada klik ki jing penem pang ya helmet of salvation anda ba vile yo ya ka jing penem anda ba blai la pelaj ya fina ka bindi haba wong yeng ba wong ya pi to king atiar kan menta bu ya ka jing pang pan singat ka jofi ne ka helmet ka jing da klik jong ka jing penem kan mau fila yo ke sing penem amen fide ye ki bela yo ya kai what you doubt ya kata bun ki stan wala fiak poi sei ni pastor da yap tetep sanon poi
Tip tang boleh. Boleh yang nom tak kena enga. Tu ai bengin tip bengin poi sei dang yap. Amen. Poi sei. Poi sei. Kabedeng di kisah syong jong fi. Amen. Mar kpa jo fi syong ta. Ada di kpa kan, di kpa tam yo ra. Amen. Jesus wang, ye kita ki jiu. Pi de ki kon jong syaitan, bagi jing le jong o pi man le. Pi long ki kon jong tau syaitan bo long wei, unong penyak breu no menengkong. Ngi teng im dei ha. Ngi de ki kon jong blei ba beneng. Amen. Bagi jing le jong kpa ngin le. Ye ki jing le ka jong kon ngin le. U kon bo wan si seperti le ayo. Wan rai ke, u Jesus wan ra artli. Ka truth and grace. Ka jing ai, bat ka jing sisa. Tadi yang tahangi ngihap bandon ya ka jing ai. Bagi hap dan ka jing sisa. Amen. Mdai tang jing ai, dan ki bialap manam le pop kat ba mon le re. Boleh e bi api da sha da yap poi bi sebeneng. Extreme grace. Le pop ka man. Boleh bi kun le. Ya klim ya uria sha ban yap boleh la ban baik lon da sedang. Ka beneng kam dei na ka bantagi ba uria. Ka beneng kam dei na ka bantagi taki ba pen khen hukum. Ka beneng ka dei nam taki ba ko ngo. Amen. Ka beneng ka dei na ka bantagi taki ba pen sngo ba ya ukpa ba beneng. File ka no ukpa sngo ba. Kamu ni ya beneng. Amen. Kadon ka grace ka jong blay ka grace ka kren bahaka por ba nging ide ki nong pop u blay ulapen em yangi. No itu tip hadian belapen em kadon ka jing si siapan. Bang hab ya hab em kat kum ka ketien ka jong blay ka jing si sia ka jong. Amen. Maka Bible ka ngom ni. Handa ngira pong ya ka tare sagai dah. Bari ka white la mo mensim. Ngap dan ni wai. White la mensim ngap dan yo mensim makoi. Ngap dan ni ka bor ka jong blay. Langi don ya ka yo men sim ba khoi kai ka baja ngin yo ban yo i ki ba pla ka si em jongi da ka bor breu ngim la ta ka da fin pai bu Petros sabo u yo i ya ka ta ka jing yo i ki jong udang mudur ba ka dei tang ka ta ka jing yo i pau ka jong namar ka long ha men sim ta ding tang kwa ban film dei men long ha ka ba kan jado trai kwa ingi bangin long bi ki ba kan jaman sim man ka por amen fi shong kali Dwai klem da Ndi benong ni boleh jencar kan ni cing conga. Ni kayo ka hal lahir pelat ni besar ka ikon. Ni siyo budukan dak ni. Ni bay school dak ni. Katu kabay. Bubuan pelak kabay ni. Stu karam tu bahasa ni la apun stu beri pang ni lo kerhiat ngan ni. Dap satu. Amen. Doi. Lah hau mensim. Bangai dalam vidan karam ini doai. Mutrai unle ke kamba hau mensim bakoi. Ba fin yo ke jingker ku fin seo tiki ram. Wat ku bam ba karam ki breu. Amen. Amen. Heroi dry. Ngangat apa via hau mensim. Kababal gong. Findan diga ke wajlam mensim. Kabalong ke ketinu blai. Kemna ngene ke bun sin ki breu ki kwa mensim. God kata tang ladak film dan ya ke ketien ke jom blai film dan yo mensim. Terabun ki beriu ki syailam makla namar balai ba ki ba mensim jong belai. Lada utau mensim jong belai umia dei kat kum ka ktien kamu lalat ha. Munsin ki beriu ki badai. Na belai kan ko ki jingja ktien ke jong belai ba udan we syakri jong belai unong ya tu lupa ulai ya ta ka snong ong kilet li duai dadap nang ta mi nang ta na snong wat ba mai ai ma. Utau la sengap ke ktien jong belai to ngala sengap. Andau lapoi tak senang ledap le kata umi na tak senang udan so wei padu profet u kham rang ba yo profet temen. Hadi nang ta tu profet temen wang kumno te tu profet jublai wan nesno kumno sulai kum tu khmam kni. Wang kili khat me yo. Pali khat ki kon kli mare. Tau profet wang ma saong yo ben wan ba mandi ini hieng. Na malu blai akhren yang ah. Mem de blai thili. Me ha ben wan man bam. Ti ni profet kena Peli ong teng dalam junior community lo ong kat senior nama. Ulai osno direct nal dia bo ulai wa mlang man mam sing bam. Henry ha bo ne we per syukri jong ulai ba kami le syukri jong ulai bola kham temen. Wang klik khat yo. Ke bo ulai wang me ha ban ba mandi shon mi ni snong.
Tem ong de pen kat ki prophet temen tamo hak buram temen. Ulit pai sa ka sinang bu li bam jing bam mas mi nang tao mi using tayo. Yap has tengti. Kwa banong fi wat ju snap tan. Lo ada ong ki brio. Oh men sim jong blai u ong yang akum ta. Dan nam dan nak tin ju blai bu ong to musim. Habdan, ya kai? Ya ka wai lau musim, ka banong ka tin ki jong blai. Tak ra kwa banong fi dap ja ka tin ki jong blai. Wala ba ka tin jong blai em pin sai tang ka por di program ne. Ka Bible kam de ban ha showcase. Ben bu style tu. Ka Bible ka de ban ha do anut jong fi. Amen. Wat nong ba uksui uting yang ni ka kot ha don sim bo yok sui na persma nak Bible ha. Sma. Pitrai uksui ting yang jik sma. Ting ni ka kot tharai. Lemdang idon ni kini kiktin ki bela thok hang ni. Uksui ting yang ni ka kot bela print pok press. Uting yang ni ka kot ka badan hang ni oi pok wai. Lalu fidon yang ni ki kot. Fidon ni kena kektin, fidon ni mensem bakot jauh belai. Nampak ni kektin lah persat do mensem jauh belai. Amen. Piang aku ayok mensem bakot yang pulih kektin jauh belai. Kalau aku ayok mensem bakot, pulih kektin jauh belai. Ma fidon ni kektin kan jauh belai am dah lay ru am finam ngap, finam hap. Ma kektin jauh belai kadai kebayar dah fi. Amen. Kababel kau sekom no dah hang tu. Wai la mensem Gemlong kektin ke jong belai. Nang ta? Da ka beduai halaga sni daga jing duai baga jing kerpat baro haumen sim. Bada ka ba sumar sepang kane daga jiminat baga jing kerpat baro na kam takiru khoi baro. Haga jing duai mde ben duai tam tai la den rehab duai na kam takiru khoi baro. Amen. Si duai nam ta jongi. Yes tenan. Ni pun sin kemawit tang yang beli yang akum ni teruai kerku yang oh teruai yang Wajib doai tanam tay la de. Doai mta ki wai. Fi doai nam ta ki wai mi wajib kui la de. Khamha ka ba? Ai, bania ka ba? Pediang tak ada jing doai fi ai na ka mta ki wai. Nam ta jong fi la tip bulai. Praise the Lord. Amen. Da doai rom da bisu doai hab doai da kata ka jing kerpat baro. Da ka jing minot da ka jing snow shit ham. Amen. Persangla men doai nam ta ki wai. Duai LD tang mo finla ban skribe yo blai. Nta ki wei duai tu bedan jing jing jar ba te sak khom. Ki ba sha ha ka bor baman ha ka bor ka jing le. Duai nam ta jong ki. Duai nta ki bahieng mo sem thui duai ntu paramarjan thui duai lot. Phi ba ki te sak khom ki bedan ki jing le ha ka bor baman. Duai nta jong ki. Ka Bible ke tu. Ka jing duai ka long ka badan kam. Amen. Ki banget ki le duai. U Petros ulat na kayeng bendi. Amen. Kababal ka angkom ne tu taba agi jankop tu bot ru yanga. Hafidon ni ka janpong, filadon ni ka juti, filad taba ata ka jan ka jofi, mdeban yang sa hajo, da fila yang makala mdeban yang bot. Tetapi pulih ka ketian ka jomblai bot ya ka ketian ka jomblai. Jisu ang kilang brot jonga kile ayo. Kisngau ketian jonga ba kile ayo. Wang ang itu iki bar kiki bot yanga. Amen. Bot. Angel wong Petros bot yang nganiat. Bot di. Baru angel uyat nak kemat. Petros bot ndin. Kay waja jing kang naru em mlong long ke huing gadur. Ya ka ya lang ba. Jisu ang kumno ngan let aswa jong me. Ikelenti khorok khoram ngan penmadan. Amen. Boleh kata Isaiah sausan ke dekat bar ngan lej aswa jong me wong yang kita lenti korok koram ngan penmadan wong terai bat ya kita ki jingkang renong ki jingkang ki gate renong ki ba wong lam no ngan peluat jin ya ki amen hapor menjua ke renong ba do mulai dalam kita jingkang renong ki berban kan ngono ngan peluat jin ya ki amen dia yang tahu terai wong nah Matius kan riu angkom no. Usiman Petros boleh tahu belum melong Kristus kono belai bayem.
Uji zulai tho bulong usuk me ko siman konu jona ka dok snam ka mishula pani ka hame re kupa jonga ba beneng ngarong hame melong Petros bar halor ni mau siang ngentai ka balang jonga teki khrdap ka dujok kinam layaga. Amen. Lada fidei sisa ka balang ka jong Kris ki khrdap ka dujok kinam la ban khang ifi. Amen. La fi snow bo pi yat lang ba ka ding pi snow ko mo pi dan ka dujok ka jinga ka jing sa ka shakom la da don ki samla ko sate hu drop phemlat sate la pen up pi khan riungut kita ki sipai le si la khom ya fi na ki chat jong fi la khom na ka kwa bonong ya fi Bible ko no kita ki kerdop jong ka dujok ki na ban kang ya fi. Amen. Boleh sate haka kiat lala fila pediang yu try, lala fila ang try, fila keang bo try, wang yang pongi kita ke balakat, yat bot yang ngatip dikenai sin berfi bot yu try, ka kerdap ka baskam ka nokan prapom. Utry wang yat shwa jongfi, koram ngan penmadan, kijing kang rongan puluh jen wang, bagi kita ding jing kang nar. Wang lem no wang, ngan kedia wang try, iki ding jing kang nar. Amen. Habau try ya iswa jongfi. Dan pi buat yo compare vidan sing ka bakum do. Kim compare ka dujok ka bakum do vidan. Handrai kita ki kherdap ki judak. Kalam la ya fi. Believe him on amen. Amen. Kadang kawan ong ya fi. Buat yo try. Jesus ang ki lang brat jonga ki ngap ki tien jonga. Nga itu ya ki. Te ki buat ya ba nga ai ki ki chiem bam jukut. Bakim ni jot shu la no. Bam dan belaman kini kan tat ikin nak ketiga jonga. Amen. Right. Ka Bible ka ang sakom no dang to. Wong to buat ruyenga. Kumta ulami na ba ulabot tip bakalong ka besisa ka balale daw angel. Henry ulamot bo yo i ka sing to pao. Te haba kilaya lang ba ka jinga piraba ka ba nengkong ba ka ba ar. Kila po ya kerdop nar kabalam siya kata ka snong kata kala plehi bakila mino kila ya lang ba ya ka way kalung tisnong tikum tao daw angel ula lek no na kababel ko ang kata kadang ka singkang habaw blay uple am dan balaban kang tangi puli kata na jingpen pao lai inyo gong bau tao angel jong kata ka balang Filipia tu thok yang ini keiru utau bakoi utau bashisha ubudan ushabi David utau baple te uno on kang baru kang te uno on ple ngai thu ta ke jingle jong pa khmi ngalabu akhmat jong pa ya ka jingkang i ka bala ple te uno ru la ban kang ya ka hallelujah na ba pa padon khndiat kan soi ka bor par pa la ris kam ka tien jonga bat pham shem la len ya ka kerteng jong au try ong ya bang apli am non bala on kang amen hallelujah ya try na khamat don bala on kang ka soi kaya ap kan no ru pra bai phom ka pun skam ka no ya try shu la ka hon la hon kum ka mak khon na po ka ding praise the lord hallelujah kita ki ek baro ang kalong tang kum ka jing pos ni wi fi kalong tang jing itu pa wi fi amen un le bi fi la do try ya swa jong fi am pinum la man mud dor am re fi ni ba kan long si sha ba amen hallelujah hallelujah kalam don ke ki ka bala ban khang ke jim jong fi la da try ya swa jong fi berkata kan perlengo iki beri ke pet ya fi ka ba ba ke thu ang ni bagi kita ki ju am ki la mud dur de la sai ka sngi Petros ngin ya rai kumta tema ada lik sepek sebendi sano tu bak Petros bak pit nan jo laja sei kan ma hong ni blai pen sai hang ni lai teli kita ke jingkang kan riu teli kita kinong ap ka kren yo yones lai kan riu ka jing e ke jong blai amen. Oh, syaitan kita ki jingkang, kita ban kang ini. Lightly kita ki herdap kita ki jingap pira kita ban dan lightly. Kita ban up ki soi kano. Hendra jing e ki jong blai ka kam krau ini. Yones like hat real. Amen. Hallelujah. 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 Abang Petros ladan hak yeng bendi, kabalang kala duai.
nama tahu Petros bara bakabalang kala duai ubrei lo pha du angel jong ban pelat yu Petros na ta yeng bendi ngi hang ni ba gran bor ha ka jing duai haba nga ba fi haba ngi duai haba ngi kendu i ka jing ya abang kendu ka jing le abang kendu ka jing tenju ha ka jim ka jungi ka man ka si ki thama ki babun jat ngi kendu haba nga ba fi ngi duai utrai un pen i ka buram utrai un pen i ka kamba kumbala pelat yu Petros na ka yeng bendi un pelat du pi na ki jing ya ba fi kendu un pelat ya pi na to ka thama ka ba fi don ha ka ka sngi ngi chi sha ka ka tien ka long sha ka jing ka khu ha ka jim ka jong fi ngi le lang ban duai nam ta jong fi we pi we pa jing ba ban long khoi ka teng ka joming wan khma ka jomin importing Jesus Christ no prim jingi ngai ngu sha ko try Jesus ba mekren ngi ko try ni ba ka tien ka jomi ka try ka tien ka ai ka men siem ko try ka tien ka ai ka jing kermen ko try ya ka jim ka jongi we pi we ko try wa bon sien ko try Jesus ngi kendo i ka jing e ngi kendo ka jing le ha bangi shakri ka try ka teng ka jomi ka try Jesus ngi kendo ko try ka jing le per sha ka try Jesus ngi ki bo jo ka jing dom ko try Jesus no satan ko try Jesus bangi nyet ko try nginom la ban ye le ko try klem da me ko try me don ha ka jim ka jongi ko try bangi tep ko try Jesus ba de tangan ni ka we ko try ka bo ko try ka David ha ka jing duai ko try ha bo Petros ko try ula don ha ka bendi ka balang ko try kala duai ko try nang betau Petros ko try bangi nyet ko try bangi ru ko try bangi kendo i ka jing le ko try ka jim ka jongi ha bangi kendo ki thama ki bo bon jat ko try ha ba ki wan ka jing le per sha ko try nang ka liang ko try ka jong satan ko try ngin shu dem ngin shu mani ko try bangi shu duai ko try ha ka kerteng ka jomi ko try Jesus ma me don ka bo ko try Jesus ban pelai lo ingi ko try ba ha kerteng ka jomi ko try ka don ka bo ha ka kerteng ka jomi ko try Jesus try ka nan ka jim pelai lo ko try Jesus ha ka jim ka jongi ko try kum ba tien ka jomi ko try ka kola ko try ba men yat ha shwa jongi ko try ba ki koro kharam ko try pen madan ko try Jesus ba ta ki ding jing khang nar ki ding jing khang nong ko try ma pelwat jin ko try ngang nyet ko try ki jing e ba ki kendo ko try ki jing ten jo ba ki mat ko try ka thma ko try ka jile per sha ro sai ta ko try ki dal wet lot baro ha ka kerteng ka jomi ko try ma mala ai ka bo ko try Jesus ba ki yo right ki besen ma ki nyala tham ko try ba ki nyet ko try Jesus kam dan ka no ko jing e ko try ka bala man le per sha ko try ya ka kerteng ka jomi ko try Jesus ma ka kerteng ka jomi ko try ka long ka kerteng haro ki kerteng baro ko try ba hai ba ki khat ka pat ka kerteng ka jomi ko try ngen i ka jing pelai lo ngen i ko try ka jim penem ko try wat ba ki ya ling ba shibol ko try mala khular ko try ba ki long shlur ko try Jesus mala ong ko try Jesus ngi ko try ba ki long climb ba ki long shlur ko try ba menom e no menom nen dat no ka jim ko jongi ngi nyet ko try melor khat lembat ngi ko try kam ta me ko try Jesus mta ni khon ki jomi ki ba pet ko try Jesus yang ni ko program ka ni ka sngi ko try ai men see mi ki ko try Jesus ba kin tip ko try di ma me ba beten ko try hadu ki sngi ki ba menta di ma me ba penchat bor ka jim ko jongi ba ka GIA ka jomi ko try ka long bala dab biang ko try ha ka jim ko jongi way pi way ko try ha ka po ba ki song trot hang ta ki long ba khlain ko try ma di ma me ba penchat bor ko try ya ka jim ko jongi ko try ba kin e be ko try ya ka jim job ko try kum ba Petros ula lat nyau to ko yim bendi ko try ngang nyet ko try kin e ka jim job ko try ha ka jim ko jongi ko try ngi da keren ko try ka jim kermen ngi da keren ko try ka jim pelai lut ko try Jesus ngi da keren ko try Jesus ka jim job ko jomi ko try ha ka jim ko jongi way pi way ko try ka ni ka sngi dan pring jongi ko try ka ni ka sngi ko try Jesus try ki kendo ka ni ka jim stom ha ka met ka jongi ko try bun sien ko try ki la that ko try Jesus ki la nya wat bandi da wai ko try rai try ka ni ka sngi ko try a bikin pai sheme bakin tip ha ka ni ka bendi ba ki don Merita ma me ko try no pelat ya ka GM ka jonki ko try bakin kmi shame ko try bakin duai bakin dem haki khot seal bakin khot kerpat ka kerteng ka jomi ko try Jesus ka tien ka jomi ko try ka ha bangin wat me ka Donald Baro ko try ngin shame me a bakin wat me ko try baki wat me ka ngin shame me ko try ba di ma me ko try ban ta di ma me ban khia di ma me ban pen yeng ko try na to ka jing pang ka jonki ko try bakin yat ko try ha ka kerteng ka jomi ko try Jesus ha ka ni ka sngi ka kreni ka tien jo ka jinget ko try ma de ta ka jinget ka bala pun subhai me ko try Jesus me pai ka tien ka jomi ko try ai dia ka jing khot ka jing khia ko try ha ka ta ka GM ka jonki ko try bagi pen bra ka ni ka sngi ma ka jing snam ka jomi ko try ka jing pen khia ka tu ha ka met ka jonki ngini i ka buram ngini i ka ba ko try ka jing phala ki jomi ki dak khala ki jomi ka ba me men le ko try ha ka GM ka jonki ko try ka ni ka sngi ko try ni pen bra ka ta ha ka teng Jesus Christ blon open im jingi amen ngi cha ka ni ka tien ka long sha ka jing ka khu ha ka GM ka jonki yora nan pen jonki ka ni ka sngi fi kwai ka jing slok na ka tien ka jong play ni fi kwai ka jing duai Pelaban phone itu number bi fi screen ki jong fi ni pelaban kan do ingi chani ko first jong ko potnet ni dan ha ni ka jakan na do ka sngi ba ar ha do ko sing sajan na do ko por khawi bi jim step ha do ko por hundred bi ji jadme te tar bi sham yang pat oi ka sngi ublai ka ji sup ublai jong ka jingai ai ulor khalam fi baro amen